Te paralok, kane ka video nga kwah ban pyntip khyndiat shaphang une u coronavirus. Uei une u coronavirus mo? Nga shu batai lyngkot khyndiat. Une u coronavirus ka jingshisha u dei u jait jingpang une ba don bha ha ki mrad. Ha baroh ki mrad jingshisha u don lut. Te tang ba hynrei pat ki don tang lai tylli kita kiba tip mynta, kiba poi pat sha u briew. Hynrei une haduh mynta mynne kaba ngi nang kren kumne ruh u don hapdeng ki mrad. Tang ba kine ki lai tylli pat ki dei kiba la tip mynta, kiba don ho, kiba la poi ha u briew. Kaba nyngkong u dei uto u SARS. Ha ki 2003, u dei ba, ka dei kaba jynjar ban ring pynhiar mynsiem, kaba phi tip hi baroh baroh kito ki por. Bad ka jingïap ka la shyrkhei bha wat ha kito ki por ruh, ka sdang na China hi. Te kaba ar u dei uto u MERS, MERS, kaba sdang ha kito ki hapoh Middle East, bad uta ruh u dei uba wan na ki mrad hi. Te une uba nyngkong uto u SARS, u dei uba wan na uta u civet cat, u miaw khlaw ba ong noh. Te dei na uta ba u poi ka haduh ba ka China ka la ban ban shalan, ban bam ïa uta u jait miaw ki katto katne por ba la dep. Te une u MERS pat u dei u jingpang uba u mih na ka ut. Ta ka daw hangthie hapoh Middle East. Te hynrei haduh mynta kita la lah ban ïoh dawai. Te bad une uba lai mynta u dei une u novel coronavirus uba, uta u dei uta u virus uba thymmai, uba ki ai kyrteng mynta uto u COVID-19. Te kine ki jingpang ki dei ba wan na ki mrad, bad ka wan ha ki briew, la ba kata ka jingïoh ha ki briew, bad ka sa poi ban pynlong, pynïoh jingpang kumne. Hynrei tip pat ba ka dei ba baroh kine ki lai tylli dei, une kine ki jait jingpang em, ki dei kiba ktah beit ïa kane ka mynsiem, ïa kane ka jingring pynhiar mynsiem, ka respiratory system ka jong ngi. Bad ka kynthup ïa kata man man ka por. Te kaba phi donkam ban tip nalor une u coronavirus ba mynta ka long ba phi hap ban shu ïada ïa lade, tang kata hi. Kaba donkam ka dei ban ïada ïa lade, lada phi ïohsngew ïa kano kano ka case ha kano kano ka bynta, lane phi ïohi ïa lade ka jinglong jong ma lade, phim tip ïano phi ïakynduh ha shi sngi, ïano phi ktah ki tiar ba phi ktah, ki jaka public, ki paidbah ba phi ktah, ïoh halei don ba la ktah da ki briew kiba la bit ïa une u jingpang. Te kaba sah ha ngi ka long ba ngi dei ban sait ïa ki kti, leh khuid ïa lade, ba khnang ba kita ki kti ki jong ngi ba ngi ktah jaka paidbah, ngin ym ktah ki khmut ki khmat ki jong ngi, ba ïoh ba uta u khñiang jingpang u rung shapoh. Te tang ine i khyndiat iba nga kwah ban batai ïa phi halor une u coronavirus. Te video iba rit ba rit ngan buh bad ki jingtip iba khyndiat. Te nai subscribe, nai share kane ka jingtip. Khublei shibun.